Kahnyota Border Dispute Redressal Forum, kalatho siya Chief Secretary Kamikalaya ban pentim siya yaki jing kiba kinong shnong kasi penar kathan Block 1 kia kendu kabadai ke jaka kabadan haka jing yakaja hapeneng Kamikhalaya bat ka Assam. Ka HBDRF haka shiti kalakam bagi terai shnong kiba syong haki shnong kiba hap hapo kathan Block 1 kia kendu shibun ki jing kiba kraw na marga jingkhang lenti kibriyo kibadai ki karbi ke HBDRF kalau ong shushu ba watla lasha yaki nongshong shnong kasi manlen shaka yo bahap hapo ka jela Assam Henry kibrio na kaliang ka Assam kim thiet ikimar na kini ki shnong bat kom ta kibrio kim yo tulop ka babyang hapo ki area jumki hapo ki shnong ki kau jumki omdon dukan he omdon ki yo ki hat ki bala ban psa ki bala ban pendap iki ke de ne daw menta ki sem jing ba don't have to go kordit kubang ong ni don sepang mukro ro pug spok mujem spok dingler spok lamarang segitu kitanyro mentagi dan don ki sebut hanga ke dan don videos bagi karbi ki lakhang lenti ke juhi kumba kilek sunis tan sanduli ki beri kum yo su banilek dan yawan ke dan le ye le hat ta ter ban le wat da wai da shin ko forum kalaya thu ru bawat la kiladan ki jingya lang jong ki DC bat ki SP hapeneng ka West Karbi Anglong Assam bat West Jaintia Hills Meghalaya ompat shim lala ban penpen ya ka jing ar helai tarik jong nu benai kidang ye kendu hangte khanduli SP bat DC na Karbi Anglong bat na West Jaintia tang bahaga de jing ye keren ru kim poi se jing snga ku jingmur kinong khanduli ki ap haduk benayok kata ka official letters na Karbi Anglong Autonomous Council bala pendam na ka tax gate hang taking kloy ban yesu tang balanu lano kan wan kata ka official letter na Karbi Anglong Autonomous Council ke nemar bale bagi Karbi rugi ong ba we balebu ban pendamping la sngaw jam daw ban nya aji tho chu CM jemi ka council jemi badale leru om de ban ben li ka tax gate uba sungo ulah kamru bahabadon kinu ki sian jam balashim hakaban penbet ya ka jing ya ka japun ki Karbi ki dei ki bawanra ya ki jing pihak ni ka sin ka mentaru kala don gi mu jong ka sorkar jadi ar sorkar man penbet yu purusam gamut ki Karbi ki lele yang ban pendek ki beri ni te kane ka jing kan ad ka bami ngadu na kan bami sedu sakhan barto mukro mujem siar kade tang ka bu jong ki Karbi ban penjinjar ki beri jong ke